Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulere Alvarin Kharon lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor minta ka step. Ka President Draupadi Murmu kan sam ki khusnam ha ka 5th National Water Awards 2008 ka banlong ha New Delhi lashai ka sngi ka arpo artarik u risau. Menteri Rangba Conrad ke sangma ula plie ha kasngi sa jan balala ya ka Vocational Training Institute ha Senior College Shillong kum shibinta jong ka jingrakhe ya ka Diamond Jubilee jong ka ni ka college. Bat ka scheme ban pania so ikithain kari India da kilenti liang sonim balatep kum ka udan lane ka Regional Connectivity Scheme ude desh ka aam nagrik kaladap prasnam pura menta kasngi ki khubor ke babnya. Ka President Draupadi Murmu kan sami ki khusnam ha ka 5th National Water Awards 2008 ka bansalong ha New Delhi lashai kasni ka arpu artarik urisau. Katnat Jal Shakti jong ka sarkar pedeng kalapan bena ba ki don laipu prangut kinong yo khusnam ha ki khandai tali ki thop balabo kanthop ya ka Best State, Best District, Best Village Panchayat, Best Urban Local Body, Best Water User Association, bat ka Best Civil Society. Kani katnat kalaya thuru ba ka sarkar pedeng kaladap sedang ya ka jingala pat ba ka babnya bha ban penshai halor ka jingpen dan kam adakar ya ka bat ka jingken show ya ka National Water Awards la an she ki riu shimet bat ki kanhun trai kam ha kaleng kari na ka benta ki kam babha bat ki jing persang jongki ha ka ban penya pensa ya ki tolong khnang bakari kan kot shakathong ban long kari ka badap babyang ha ka kawa lani ka jal samrid bharat. Menteri Rangba Conrad ke sangma ula plie ha kasni sat jan balala ya ka Vocational Training Institute ha Senior College Shillong kom shibinta jong ka jingrakhe ya ka Diamond Jubilee jong ka ni ka college. Ha bakran ha ka ni ka jingalang Menteri Rangba ka jala ula ya ka jingaro ya ka ni ka college halor ki sin jam bakala shim bar ki maumer bakala kanjo ha ki paus nam ki balale no. Ula kan turu ya ka ni ka college ban shim kabu ya ka Meghalaya Skills Program. Ula pentip ru bagi seng baper ha ka jala ki asnok tilang bat ka sarkar nakabenta ban ai jing hikai ha ki kam baper ki ban plelat ye kilat yo kam yo jam ki samla ka jing thmu jong ka Meghalaya Skills Program ka long ban ai jing hikai bat ka jing beten lenti Menteri Rangba ula ong kumta ba upun shlur ye ki shlam pule ban ye trailang bat ka sarkar ban ai jing hikai ki samla ban kentio ye ki sap tre kam jong ki Menteri Katnat Social Welfare ka sarkar Meghalaya uba polling do ula kanno baki kam khai drugs ha Meghalaya kila nangjur shu namar ka jingya kan at ha Manipur ula ong ba ka sarkar ka kwa ban yakun persha ya ka jingjele ka jingdi drugs handrai namar ka Meghalaya ka don yajan bha nan puli be yato Handrai namar ka Meghalaya ka don hajan bha jong ka Golden Triangle bat namar ka jingya kan at ha Manipur ki kam khai drugs menta kila kanria sha Meghalaya ka Golden Triangle ka de ka thain ka bajor bha ka jing penmi ba ka jing khai ki drugs kum opium bat heroin uba polling do on sale ru sha Delhi banya kren bat ki nongyalam ka sarkar pedeng halor ka jingken rei ki kam khai drugs ha ka jalla Ka Kanhon Special Task Force jongki pulit Assam kalay akurup ya udrop heroin ubalapan songdor kumbahanriu klur tingka na district Kamrup jongka Assam. Karkum ka khubor balayo na Chief Public Relations Officer jongka Assam Police u Pranab Jyoti Goswami layathu baka Kanhon Special Task Force jongki pulit kala lech chathain Amigao hadin bakalayo khubor na kinoksen tiat. Layo ban kurup ya utay udrox na unong wanshim ubalasong hakakali SUV hakabala tap ya udrox hakisendok sabon. Layathu ba ya uni udrox lawanra dakatrok kabawan na Kangpokpi district jongka Manipur. Ki pulit kila kurup ikite kisendok bat tap drugs bat kila kami kite arngot bat ra eki syathanan. Kani gadai ka Akashvani Shillong kabawalam syapi ya ka khubor. Ka scheme ban peniso ikithan kari India da kiling sun balatep kum ka udan lani ka Regional Connectivity Scheme ude desh ka aam nagrik kaladap prasnim pura menta kasngi
Ya kani ka skim la penmi dakatnat civil aviation haka arpoi tarik urisau arajar khatn riu. Kani ka skim ka thmu ban kentiu bat penbhaya ki lenti ya lingsun syaki jaka bampat penyaso dakalingsun bat ban pendap ya ka jing angnut jong ubabuan balang. Naduk bala penmi ya kani ka skim lala ban ple ya palat hendriu spa teli ki uran routes lani ki lenti ya lingsun thamai. Lengba kani ka skim lala ban penyaso ya lai pusau teli ki jela bat ki union territory ki badan hakal lengkari. Hapok kani ka skim la pentri kam ya shipau teli ki kat lingsun ki badan hakathan shatai lamingi nalor arteli ki jaka hiar helikopter. Kani ka skim kala ajing mentoy shibun iki kam jungok kai perthai bat kala wanra ru ya ka jingkala ka bakrau hakithan. Ka Assam Medical College and Hospital had Dibrugarh Kansayo Lakajongka Robotic Surgery Unit nadu ubnai naiwing mentau snem. Kani ka hospital le se kandai ka hospital sarkar ka ban ningkong do hakathan chate lamingi ban yo ya ka bakum kani ka jaka puj balabu ikikor ka juk menta kum kikor robot ki ban yarap iki doktor hakapor bapuj nongpang. Kajing pendan kam ya kikor robot kan yarap hakaban pendap dakabasuk ikijing puj ki bakham juat bat janjar bat ki nongpang kin om dan kam sho ban lech shabari ban lech pha sumar. Ya kani ka khubor la pentip da u Dr. Sanjeev Kakoti Principal ka Assam Medical College and Hospital hakasni balarakhe ya ka World Anesthesia Day ha John Berry Whitehall yatho ka karwo balapalaj dakatai ka hospital. Kahnyal Trap Youth Council HYC jongka Rimulyang Circle kala ai ya ka dorkhas ha u Dr. Ricky AJ Singkon MP ka Shillong hakaba kala pensingau ya pratli ki mat bakongsan ki bakta ya ki pat kathan khaput ka Meghalaya bat Assam. Kani ka dorkhas ka kanthop ru ya ka jingkarpat ban kentiu ya ka langpit AD camp sya ka police outpost ban maramat ya ka surok nakti thawyar sya langpit hapo ka scheme PMGSY bat ru ya ka jingkarpat nakabenta ka jingarap pisa kerpang nakabenta ki kampen roy hakithan khaput. Nalor kani ka HYC kalapan jingkarsan ru hakabe dei ba ka jing penhiardor ya ki marrap bat hakaliang kajing kentiu ki cooperative society lengba ki scheme sarkar. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulapli ya ka Mission Basundhara 3.0 hanin ka sngi ha Guwahati ban ai ya ka hok long try ya ka khandau hakitrai muluk jong ka jala. Hapo kani ka mission on shim ki sien jam ban penya ya baro ki jing shakri pai ba ki bedei bat ka khandau ka siap hakikor digital. On penmi pai ba ru ya ki map jong ka jaka nakabenta ka jing mentoy ki pai ba ka jala. Uni Menteri Rangba ulapli pai ba ru ya ka DigiDoc jong katnat revenue. Kani ka DigiDoc kan long kathop jong ki kot kisla ki bamdan kam ban register. Ka DigiDoc kan yarap ha ka jingyat bet ki kam ki jam kan khati ya ka portrait kam bat kan pensok shibuan ya upai ba. Habakran hakani ka jingalang Himanta ulaong ba marsin shimti ya ka kam ka sarkar jong kala rai ban ai ya ka hok long trai jaka sheki trai muluk jong ka Assam. Ulaong ru ba ya kani lala ban le hadian hinyo pusan snam ba ka ri kala yo ya ka jinglai lut. Ula ban rap ru ba dai na kani ka jing thmu balas dang ya ka Mission Basundhara hausnam arhajar arpuwei. Ki nongi kai hapo ka All Meghalaya SSA School Teachers Association kila rai ban shimya ka sienjam ka bakham da ka ba lejai ki jatsha secretariat namar ka sarkar jilla kamshim la sngap ye ki jing dawa jongki watla ka jing persha jongki kala ya da ki bon sngi menta. U President jongkate ka association uba Peter Thernyang ulaong ba ki nongi kai kim dan shu da ka wei pat kalat hanrei tang da kani ban jubab ye ka jing le menti jong ka sarkar. Bat katung ila poy siya kabakot jong ka khubor kabalawan chapi naka Akashvani Shillong hakapor prabajing ni so baka Delhi station nakabenta ka khubor haktin Hindi kaban bot pat ka khubor haktin pareng hakapor prakasan minute kani gadai ka Akashvani Shillong.